Iasam da kaba Phikir, long ki ba start haka internet, ni Iasam bon ki aka haki rinsan online. Man kapor bangishna online profile, ya text bat no, kin tho haki rinsan online game, lan ni Iasam ikidur, ipin paulut ki jingtip shapangjongi haki rinsan pat ba. Haka ni ka rukom Iasam ki jingtip shapang yala dia. Kijingtip shapangela die ne kijingtip ba koridor bat kerpang kide kijingtip kibaya thu shapangela die kum kanuksa ka kerteng jongpi jakasa ka phone number ka email jongpi bat kumta ter kijingtip babu rieru kilong ka binta jong ka jingtip shapangela die kibadei banya sam tang bat kibriu kibapi shanya Ladai parlog Iasam ke ka jingtip bari bat phi kadi ka jingtip shapang jong ishimet. Shisin ba pila Iasam yaka phim don borshu halor ka jingpen don kam yaka. Namar kata shwaban Iasam ki jingtip shapang eladi pidei ban long ki bahusiar. Balai pidei ban long ki bahusiar shwaban sami ki jingtip shapang eladi Ka internet kalapin sok banyak keren bat ki bahayang hasam paralog bat ki wei ki briu ru. Ka ka pa pibu ne Iasam la banyo I de ki briu ki ba pempa ju itu ne kindu. Shisin ba ka shapang jong pi kaladon ha ki rinsan online ka la bandon hang ta junom. Ki wei ki la ban Iasam ya kata ka jingtip bat kalong ka ba ban pendam ya ka pura. De namar kata Pidei bandon ka board halati ka ba Iasam. Nakataka daw ka jingtip bari bat bakerpang shaphangjong pi ka long badon kam. Pila banya daya ka da ka ba Iasam ki jingtip jong pi tang bat ki ba itu lani Iasam tang ki ba pila tikna ki ba long ban Iasam. Namar kata da ka ba long husiar ka ba pikren ka ba pipus lani Iasam hakirinsan online. Pila ban bu kop ya ki jingtip bari bat bakerpang jong pi. Iasam da ka ba Phikir bat long ki ba start haka internet. Glossary. Jing batay ki kentin. Share. Iasam. Care. Sumar. Online profile. Online profile. Text. Game chat. Jingya keren haki online game. Comment. Kintho. Public platform. Rinsan pat ba. Secret. Jingtip bari. Control. Jingte lakam. Privacy. Jingtip bari lani bakerpang.